Kirish Bakhuid ang induwain na kabinda Timothy Marwain. Baga jingis na yung balagan te say hello. Senyor Asrang Mas Bakhuid na barlais pa lai pusat. Ang Nyngkong iyak mela utray panay lagamu kanuan you may try can radunang bunang tao ubahit basumar Tangini snongu yaw jisu nagabinda ka jingkot ka jungu yangi iway pa iway ban mani yawu ban id yawu ban shakri yawu ban yopridiang ka jinga nawu nginang tuwai nagabinda kikina school bara baron hapadangi exam ni tuwai ru nagabinda baro kibapang kibashitam pakabor jisu nampal haki ni tuwai nagabinda ka suka sain janga parte babaro kiri kini aburam markeliang bakan sange yagit tema baro ha kerteng upa baru kon baru mensim Bakhuid amen kajinga jango trai jangi Jesus Christ pat kajingi jango blai lem pat kajinga selak jango mensim Bakhuid kindon rengka bat pi baro rengka bat piru ko himen ko para pangin sange sipor ban ko slai halaka donu jangi halar bar ki pop ki bangilale baw jisu uwat ya ki bahak u jisu kwa bangin ya rangkat badu lese don ki por ha ka jingim jangi lamba ka perkat ka perdain jangi lamba ka jing kwa jangi lamba ka tin ka tele jangi lamba ka jing le jangi ngilale pop tangin nam pan map naga benta ka jimbam kuit ya ka met jimbam kuit ya ka men siam jangi disubit map yangi site kud yangi dagas namba kardor ka jame nga pala how play badan board baro badhapi ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parka daki tin daki kam daki jingle kalet daka jingle pala janga daka jingle pala janga daka jingle pala bakrab janga namat kata ngakarpad ya ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti yaki angel vatkiri koi paria pi ko himen ko para bandawai na kabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nisane yangi badendala map iki pop jangi unialam yangi shaka jingim bam jikut amen try can rat ko play isne yangi try can rat ko play isne yangi Cristo mako Cristo ram kono penim jangi penim yangi try can rat ko pleis ne yangi try can rat ko pleis ne yangi Cristo mako Cristo ram kono penim jangi penim yangi to nginia duwai ni duwai baka bor jisu nampau hangiman ka kerlipmat banang unang risumaringi haga jingkuid kadba gipen kareban rung
haka ayom temai jangka jimane jangi ni terang naga benda ka jingwan jangu jisu halo jangi iwai pa iwai Topin ki ia kamon jangki ringe jamengi karpat kotrai bada kaba wat kam shirhem ia uso jangka kam ble jame kinshem kam kerhai yagi so bapin kia jangka jingisne jame da utrai jangi Yesu Kristus jame uba im bat sensha rengkat bat me hake jingelang kawe janga mensim Bakhuid uble junam la junam Amen. Kaching puli nagi kitab ching panpau. Nga Yonis ngalapet barakmi halor ulum sion ulayeng ukun longrot barengkat bat uladon shispa saupeu sau hajar ngut kibala don yaga kerteng chung u pada kerteng ukpa chung u palato aki shalang mat chung ki pat ngalayok sngew yaga sur na peneng kabakum kaching kerhu ki umba bat kum kaching tit chung perthat pacham kata kasur mengalayok sngew kalalong kum kasur chung kinong tem dui tera ki batem yala ki dui tera pat ki yarwai kaching rwai pathamai hakmat kaket para khmat ki sau ching thau be im para khmat ki temen kisan omdan ubala banang yakata kaching rwai laitang ki shispa sau pe sau hachan gut yakiba la siu spa na ka prthei kidai kini ki ba ya bot ya khun langbrot kat shaba ulet ya kini la siu spa nap teng chung ki priu kum ki so Nyngkong na ka banta uplei par khun langbrot par ha ka shintur chung ki lap chung lam ler ai na ba ki long ki ba klem thobria kaktin chung utrai Jisomo Yauble. Sama persau nomor Nyuspa. Kani kajai ben riu Bakhuid kabawat kakmadu blei kajong utrai long kakendo bat kajing dap jongka kajong utrai long kaperte bat kiba shong haka Nabau senya kakendo walor gasla duriau penskam dong rim ya garingko alor gasla jingshlei Gade kajai penriu Bakhuid Gabawat kakmadu blei Ei banyo kiu shulum utrai yang adam pel jongu Tang u Bakhuid di badonu lubam jus mai syukur Utawun yang kajingkel ku kawab lutrai nonda Bateng penriu bawat patrang yublei jong ujago Gani kajai penriu Bakhuid Kabawat
jinya Panganaya pika pansnya jongka jingim Hallelujah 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 Utrai undon rengkat bat pim ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas O Jesu la kemid badula yo ia ki barispa baki ia no ia la ke jingai ngobha ha ka jinkan show but ula yo iru ia kawe ka rikende kabaduk kabano artili ki damli badula ong shisha nga ong happy bakane ka rikende kabaduk kalano kampalat ban yaki barro naba maki barro kila terwa naka jimpahu jonki henry makapat naka jinkardu jonka kalano barro kadba kadon ban im ka gospel jom utrai Kajira emek Chris kohimen kopera bayid hautrai Jesus Christ ngi yusngo na ka kitab jimpen pau syapang kabeneng hakaba uyanis Bakhuid ulayo ya ke jingyoy pau but ngi yusngo syapang shi lak saupo sau hajar ngot ki brio balashap penim but haba ula peit ula yo I ayu ula yo I la to ya ka kerteng jongo blai upa badu kun ha ka shilama chonki but kila long ki brio bala penim Nyngkong na padeng ki bangay penim Nyngkong na padeng ki bangay na marba kila long ki ba im ha ka jingkuid kalem tobria aye ban sharp penim ngi don kam kaneka jinglong hapojongi ngi de ban long ki ba kalem tobria kalem kano ka jimbut nam bat kum juru ngi de ban don ki kerteng jongo blai upa kerteng jongo Jesu kabam mod ngi baru ki kristan ngi long ki bala sharp pen kantang lemba ka baptisma ka jing pen baptisma kalongro kadak kashin jangka jing pelong yangi ki kun jongo blai ki kun jongo Jesu lemba ka snam jongo te ngi baharo ngi deban sotu ngi kit ya ka kerteng jongo pa ngi kit ya ka kerteng jongo Jesu ha ka shilama jongi lesa ngimla ban yo I lemba ka jingim jongi ngi dam pen pau perte ngi don ka kerteng ublai ka po jongi ngi don ka kerteng Jesu ka po jongi nangta ngiyosngo kini ki shi lak saupo sau hajar ngut larangi pershamban sautu kane ngilaban nong kane kami kadar indu kadar kalong shispa saupo sau indu shi hajar kini baro kilong ki number ba kongsan kadar kayeng nagabinda ki apostol kadar ngut ki apostol kumjuru kadar nagabinda ki kadar jait ki paid Israel into she hajar kalong ka number kabam don put kasam ngimla keinshu nagataga daw habangi puson syapanga jingisne ba jingidu ble ngi puson barabor naka jutam barim uble unisne badun lesbun ki brio hadu she hajar pateng kata kamod om don put kasam ke jingi do bale ka thoid halo jangi kabamod ka jingi do bale ka wansha bar ki brio ki bakhloy ban im ha ka jinged ka baskem badda ka jinged kalam kano ka jingto bria ne kano ka jimbut nam da ka ba kongo ya uble ban yusno habangi im ha ka ne ga dor ni ngin
long shibinta bat ka beneng rengkat bat ki apostol mano ba ni mi Nyngkong u Jesu nangta ki babut kilong ki apostol kilong ki ba mi Nyngkong na padeng bar ki bangait ban syong ket hakamat ublay minta ki lekumno ki yosno iya ka jingsawa u yanis Bakhuid ula yosno iya ka jingsawa kami na beneng bat kane kalong ka jingsawa jang ka jingyaro bat ka jingduwai yaro ka jingerwai batimai bat mano balaban sautu kane ka jingerwai batimai tang ki bala shapenim tang ki badon kane ka kerteng ha ka shilla ma jangi tang ki to ki ba im ha ka jingto bria kalam jingto bria kalam kano ka jimput nam kalam kano ka pop kilaban yusngo kane ka jingerwai batimai kabam mood Kansa don ka por ngin stang ban yusno ya ka jingruai batimai omdeshu kane ka jingruai kabangi im ha kane ka perte kabangi ruai ha kane ka perte henre habakut ka jingim jongi habala shap penim haba poisha beneng kansa don dakaway pat ka jingruai batimai kabangi ruai hakamat ka ket bad hakamat ki jingtao sau ki jingtao baim hakamat ki jingdao baim baros saungut kata kemut ke gospel Jesu ke kubur baba ni barabor ni pusan jiliu ya ke kubur janga gospel man ga kelip ma ha ke jingim jangi bad kane kade ke jingkot jangi nagata ka daw ka don jinge serim bad ka jingya de ya ka bau Jesu ula keren ula kadau hangi lembaga ne rikende kanig rikende kalong ka spoon mensiem kalong ka ba im shisha ik jingay kalong ka ba i shisha yang ka balang kalong ka ba im shisha ya ka jingkot jang oblay bad kala im ya ka jing shirhem ka jingay bad kata ka jing shirhem jangka kata ka jingi jangka kata ka jingay jangka kala pelong ya ka ban terwa pura IT pura ya lade syaka jing syakri uble haba kala wan banai terwa artiliki damli syaka jingkan show kane ke jingkan show ka pendon kam naga binta ki baduk ngilaban nong kane ke jingkan show kalong ka bank naga binta ki baduk naga binta ki bapang kaba ki shubu ki bu ha ka temple Jerusalem bad kaba ka kane ka kende kala wan terwa kane daka jingshisha na padeng ba oro ki buru ki don ka hok banyo kane ka jingkan show kade maka namar kalam baduk namar kane ka jing terwa kalong na kabinta ki baduk henre makaru ka shimbenta lang hakata ka jingkan show ya ka bakadon bad kam shimdon eyeshu kumba terwa ye ki barispa henre kadon tangi ki pisa baritam henre kalawan terwa daga jingid badu Jesu kadau hangi pe kane ka kende hadukat no kalambas bun mensiam kala ailut nadong shadong ka jingid ka dawa nangi ka jingai tilut pura ka jingidu Jesu ka dawa nangi ka jingai ti pura med ban mensiam ngimde ben buk yala ye nagabenta yala de nagataka daw ko himmen ko para habang yard lemba kane ka jingay tilot ngin sayo ya ka bainong habeneng ngin sayo sngo ya ka jingruwai ka batimbai bad ngiru nginyo bintalam bad ki paid Israel batimai bad ki apostol Bakhuid ngiru nginyo ban mane ya ubale haka kachangu daka badon ka kerteng habangi imkumne kaya ka ban sajia ubale unbu ya ka dak haka shila mak jongi kumpa ngakermen bet ujisu labu ya ka dak haka shila mak jonga taka rikende haba ulayo i baka wan banai tilut pura ya lade dak namar ka it palat ya ubale kala i shirhem ya ubale pat kala nge kala bandon bun gidaw banong ngate nga baduk ngamdon eye bale ngadon kamban terwa ba matki rispa kin IT terwa ya ke jing terwa ngalong baduk namar kane kade ka jing dawa jonga namar kane kade ka hok jonga banyo ya ke jing kan show henry kane kala wan terwa kata kamut uji suong
kadeben yo shisha ya kadak ha ka shila ma jangka ban kain lang ya ka hapadengiri koin ko himen ko para ngidon kamban puson hadu katno ujisu un kain lang yangi hapadengki bahok ni im ha ka jingim jongi kum kristan ni le bon ki ke baro khato kini ki jingle jongi baro kan perlong ya ujisu ban peit yangi nangda un kain lang yangi hapadengiri koin lada ke jingim kristan jongi kam shimla ban perlong yangi ban kain lang hapadengiri koin kam mendoishu bangi im kristan tengi ki manle ke jingle jongi kadeben mi nadu ka donut namar bang i ke jimmane jongi kadeben mi namar ba ngidon jingi du kris habangi arab yano habangi arab bon mensiam yano kadeben mi na kane ke nongrim kapa pelang yangi banle kano ka kam isune yakiwe ladangi le kano ka kam isune yakiwe ban peni yakipait ba kata ka jingle jongi kamde satya jingle isine henre kane kalonge jimpeni burom hakamat kiwe jisu kot wearingi ve paive ban im haka jingim kabakoi kalam tobria kalam budnam pinban traishitam bandon ka kerteng haka shilam majongi kerteng uble kerteng jisu da kaba im ka jingim kaba pura kaba kuit kaba shirhem nagabinda ka jingiru kris Kotrai jisu karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bamangi baro nginyo kane ke jinga ha ka jingim jongi ban ken bandup long ke ba ken lang hapadeng kiri koit bangin dup long bintalang hapadeng kitaki shilak saupo sau hajar ngut ba kilong ki ba im ha ka jingim ka ba koit enyaro ya utrai jisu Christ tangin playa ke jinget ke jongi nganget ha uplay upa badan board baro unang tau ke beneng bad ka kendo ban hau jisu Kristo kun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna men sem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shale ben ha popon dios Pilatus la sanar pana yahu ulayam la tep yahu ulakia shaki baya haga Sngi ka balai nami patne ki baya ulakiu shabene ushang shakamon ublay upa badan bor baro nang da unwan pat ban bishari ki bayim bat ki baya ngangi thau min sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikoi haga jimma ikipo haga jimmi pat ka do haga jingim bam jikut amen Barlais pa nyopro. To yatuai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka bapdiang phun ha ublay upa badon bor barro To try putting it in Kiana Kitty Jumpi, Nagamataga Jingaro, Roma Kertang Jumu, Chimutoya in the Kapan, Bakhuid Parakaway. To pdiang ko try ya ke jing tarwa ba kentang ya ke ba me hukum yangi
banaiti kentang haka kerteng jame bat pelong yang i barabor ki bakongu ya ki hukum jame kenamba lemba kini ki jingai en pediang yang i daga jingir spoon jame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng khad bat pim to kentiu ya laki donod tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong kabashong hok bat kabadei kadeiti jangi bat kajim penim yangi kamalla kapor bat kajaka banaingu yame kokenrad koppa bakhuid koblay badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam yaga jingero jangi penban ka jing sngongu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jangi kim penyar eye yaga jingrao jame hendrek yarap yangi naga binda ka jim penim lemba utrai jangi u Jesus Christ bat kumta rengkat bat ki kin hondroi jangi angel ngiaro yame ban ni pen bana da ka jing komen Bakhuid, Bakhuid, utrai, Bakhuid, ublek ipai, neng bat bercek idam, daga urang jame. Ruai osana syadram, ruai osana klengkut, ruai osana yublek junong. Ya roh yuda bawang, agak kerteng utrai, meneng bat bercek idam, daga urang jame. Ruai osana syadram, ruai osana klengkut, ruai osana yublek junong. Kohimen ko para tongin trang naga benda ka jimpen slay jungamen siem bakhuid bangin roy haka sap ka pong jungamen siem bakhuid knamba ngindup laban syakri shirhem ya jisu man ka kelipmat syakri shirhem ya ka balang haka ba im ya ka jingim ka ba kam khuid dashisha melong bakhuid ko trai katamay jong ka jingkuid barom namar katangi karpadiame to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen sim jame kum ka umjer halo jongki bakin kalalam yangi kamet bakasnam jangotrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim bato bam na kane pi barra namar kane kalong ka met janga ya ka banaiti na ka benda jumpi Hakaju karu kamenda la layabam ula shim ya kakuri pada kabaingu biang yame ula aya ka halage senran u ong to shim batdi na kane pi barro na mar kane kalong kakuri janga snam janga janga jutang batimai badbam jikut ya kabain pen mi naga binda jumpi bad naga binda ki babun naga binda ka jimap yakipop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris tapen kuid yangi tapen kuid yaki mensiam hadim pen kuid pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi nau bamen naki kalam
ka jimaya jong ka jinget Katasin bagi bam yude upu bagi di nakane kakuri gipen braka jing yap jong me kotra Namar kata, ngi ke penmenda ia ka jingia bad ka jimmi pa jungum. Ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim, bad ya ka kuri janga jimpenim. Ngi da aingu aidem, namar melanyu yangi, ki babit benya hakamat jamme bad ban shakriyame. Da ka bas ngeverit ngi karpadiyame, bangi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris, nginla ki bala penyat likawe, da umen siyem Bakhuid. Takan mau ko Taïew ka balang jamme, kabala priyang hasatala ka partay, but the penjana yaka haka jingi, Renkat badu Francis upaba Bakhuid jangi, Wilbert Marwinu Bishop jangi, but baru ki lingdo, but ki riniam. Token maulemro yaki himmen ki para, shinrang bat kinte. Kibala yotia, daka bakermen yaka jimmi pad. But ya baru kibala kalatno haka jingi sne jamme, top diang yaki, shaka jing shaka kamajame. To isne yangi barangi karpadiame, barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kamijung uble, u Joseph Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, u Francis desires Bakhuid, but baru ki rikuid, ki bela pensova yame pateng la pateng, ngilong ki babit, ben yo bin dalem haga jingim bam jekut, but bangini ro, but pendon buram yame, da ukun jamme, u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu, kalla hame uble upa badan bar, haka jingelang kawe jungamen sim Bakhuid, baro kaburam bad ka jingero, junam la junam. Amen. Ko himen ko para tongin duwai nagabinda baro ka jing dumu jungi, duwai nagabinda baro ka kina badon hapadengi exam, baki niyo kabor jungu jisu kadbaki dang Lait-ïa ki exam hall. Duai na binda ki ba pangi ba shitam ki ba tiah ki hospital don ki ba la khlad ki ba yam so si halor ki ba yid ba toin jangi ni duai ru na ga binda ki jinga la ka ba mur jangi nompop ba baharo ki niya priang ya ka bainam ka ba ka balang ka beneng ka kular na ga binda jangi kopa jangim ba ha beneng ka long ka ba koi ka teng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kindo kumba ha beneng Toa yang imenda ke jimbam jangi kabahala kasni, batamap ingi Nyngkong jangi, kumbangi rugi map ke belesniu yangi, paduatelam yangi shaka jimban shoy, and rei top light ingi nakabasiniu. Top light yangi ingi karpat kotrai nagajing siniu barro, hagajing spoon jame, toai jing suk jing sign hagisngi jangi, kramba dagajingarap ke jingisne jame, ni light barro bo nakapop, banginyo jingadan nagajing jinjar barro. Kadbangi dangap kemi lendi aga jingkarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesus Christ. Kotrai Jesus Christ me ubala ong ha ki apostol jame, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi, Henry yaga jinge janga balang jame, bad haga jing spoon jame, to ai haka yaga jingsuk, bad ka jingatali kawe katkum gamon jame, mame uba im bad basensha, junam la junam. Amen. Ka jingsuk utrai kandon barabor renka bat pim, Renka bat pim. dap daga jingidu Christ tongin yai markelia. Yangi
Hakumi ukun lambro jungo ble. Hakumi bakit na ka pop jungo parte. So kita ke belakot shaka jingka wai jungo kun lambrot. Ko kan rak kan mo ko so ko pa madru ko ko ying junga. Mde shon ka ti no sim junga ka sia. Jesus ngai ti hame ke chingim chungi ba ro kawai melapin khadang yangi da ke chingir spur jame da ka snam jame da ka do jame ko jisu pen roi hapo jangi ke chingi ka bashirhem ke chingi ka bashirhem banai tilut pura yala de hame kabang ilayau pediang yame hakane communion men siam wan ladang im la men pediang menta agamet bakas nam jame etrang yame ko jisu karko kardoru ya baro mangi kiba mane yame hakane kelip ma jisu rengat bat baro kiriko jame habedi ngirong iwan shame bamen pelong yangi kiba koi yarap yangi ben im klam tobria bangin dok la ban aitilun pura ek jingim jangi karko kardoro ki bapangi bashitam ki badan hapadeng jangi ki batia ki hospital karko kardo ki me ye di pa ye ki bashipenda haga ne ka mas bakoi karko kardo ya baro ki bapangi bashitam ki bathalot haga me ka pa jangi pen kadang ye ki pen roy ka jingai thapo jangi ko jisu ai bore ki ko jisu karko ki ko jisu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to ngin nia duwai ngi karpat ko blay badan bor baro
ba yakitu hakiba me ai yaka jinkamen banyo binda haka jingmaya jimble menom shala no la noru bakin klat na me da ukris utrai jangim utrai undon reng ka bat pim blay badan bor baron karkuyapi uppa barukon badomen sim Bakhuid yalisuk pen bana ikakubor baba jang utrai daga jingim ka jampim Barsan spotlight play. Kaburam aku babar kun mesim Bakhuid, kumbara long ba Nyngkong, jum tahu terapot nam lai nam amen. Enyeroy utra Jesus Christ, jam amen.